Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Presiden Kakhasi Students Union Usamla Lambok Starwell Marngar ula penpau ke jing ngau diau halor ki jingjia kathan khaput jong jila Meghalaya bat ke jila Assam ha ka baki patba ha ki snem ki bamenchua ki uot bat ki diau namar baki sha pendek lai phojat ha ki seng le no Henry kumbala long menta ki pulit jong ke jila Assam ki longkum ki le no ki bat khat jubor ka minsim jong ki briu ha ka jing kren bat ki lat pathai khobor ha ka nyau trik no pra raja arpuar Usamla Lambok Starwell Marngar ula ong bakadei ka kamram jong ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar India kinchim khiai kini ki jing e baki patba ki kendo mau siang ha ka thain khaput bat ong ru baki tu ki brio jong ka an ki badon khti ban khat jubor ka minsim jong ki brio kim dei ban lat satya na ki kinjri jong ka an hi ka degi kren pangane ki jingja khaput kam de shu ni ka sin banakon minam kren tang spang ka mopro ya ban pat mauru be jingja wa ta spo ko lakti aba samut ka banyap puli masa di masabun ong bahot liam sarkar ong ka simkia kansa ya to komti ka an hintai hadu kumbalong matang iba ka ja slam bat ngin supu sukhau kata kala tiga nya chano den rai ka miswi za kane ka wai jule seba kum kane jingchia ko mokro yes kalong kum jia ko pi sak suja tilata lada kitang kiba don babat ya Allah kam to sisa kada kam tam kiba ong baki cupet ya ka an ka kanun teng kita giju gibreu balong ka jing sengan jo pajba dai kumbolong bata gilong ka jing siir pajba di kolom kumbolong mentang I khaput maswa di rupajba ki ut jing don kita kele no per song siir dai kumbolong ta I kulit ka asam di balong no baki sim be jing tingat try kade kamram jung ka sarkar jala bakan simkia ka thablong agresif bat kaju ko po wat sarkar India ru nasroba kadai ban sim kanu ka sinjam ba kita ba sim je jing im jong ti riu belui hiru pat ba kem dai ban lai na ti joka an ka ban long tre rakat ya barokot kam dai ban tre tang siliang bai bagi pen khain ya ka an sim im pet jing riu ngatrai ki hap ya ka ban syakal saja kita ki jing angut ke balong kot aka liang ka jing toket borok ni angut ka tahan rai ke basu snow atatien kalong bunsin ni piluno ka jing toket bunsin ki sakot kumtu kanunu ka jing toket ni ki persyang ban kelan bat keju ko por ya kanunu jing toket ni ba teng wa ki persyang ban pu syara ban penjak wat ki sata katangi ka I yubun ki jingcia di kumbukalong matang itang kadon ka cikata tin wat kasih ba inquiry haduk kanu kala ampun hun ban haduk kanu kala balmara ya kecing sisa andai tang kawai ngasebon ong lada ka sarkar jalai kadon jingkut jemut ka kwa ban ai ka jimbisar ka bahok yaitu kisan teli kilong dia om tang bajia pong pro wat stik bajia arsas pau ci polang piru natrai ka sarkar jalai ka ban sim ka senjam ba kadi penting kena bagi jimbisar bahok awan bat kita bedon ti hap ngak ka saja